Ka long ka sngi kaban sah kynmaw bad kaba kmen shisha ïa baroh ki nongshong shnong ka Nongtyrlaw ha ka district Ri Bhoi. Ha kaba kane ka shnong ka la ïoh ban pdiang ïa ka lad pynbiang um bam um dih kaba paka lyngba ka jingplie paidbah ïa ka Combined Water Supply Scheme, ïa kaba la mang lyngba ka Jal Jeevan Mission na ka tnat PHE na Nongpoh ha ka jinglut kaba kot 2.43 lak tyngka. Ïa kane ka skim la wan ban plie paidbah da u Bah Mayralborn Syiem, u MLA ka Nongpoh Constituency kum u kongsan, u Bah Balajied Rani MDC, u Bah Eugene Lamare SE ka PHE Nongpoh, u Bah DD Umdor SE ka tnat PHE na Shillong, lem bad kiwei kiwei ki heh officer bad ki nongïalam shnong ka Nongtyrlaw. Haba kren ha kane ka sngi kum u kongsan, u Bah Mayralborn Syiem u la pynpaw ïa ka jingkmen kaba khraw ban sakhi ba ka jingangnud jong ki nongshong shnong ka Nongtyrlaw ba kin ïoh ïa ka um bam um dih kaba khuid bad kaba thikna ka la urlong namar ka jingtrei shitom jong ka PHE lyngba ka skim Jal Jeevan Mission kaba la mang da ka sorkar pdeng. U la ïathuh ruh ba katkum ka jingtip jong u kum u nongmihkhmat, ki nongshong shnong ka Nongtyrlaw ki la mad shibun ka jingeh ha ka liang ka um bam um dih kaba khuid bad kaba thikna namar ka jingbym don ki tyllong um ha kane ka shnong. Hynrei ka long shisha ka jingkyrkhu kaba khraw ba lyngba ka jingïohi jngai jong ka sorkar pdeng ba la lah ban pyntreikam ïa ka Jal Jeevan Mission da ka jingthmu ban pynpoi um bam um dih sha man ki thliew ïing jong ki shnong wat ha ki shnong nongkyndong. U la pynpaw ruh ïa ka jingkmen kaba khraw bad u da ai khublei ruh ïa ki nongïalam ka Raid Umwang kiba la kloi bad kiba kluit mynsiem ban ai ka tyllong um na ka bynta ban pynsuk ïa ka tnat PHE ban tan ïa ka um sha ka jaka ba la buh ïa ka tangki lyngba ka Combined Water Supply Scheme. Bad mynta kane ka lah ban pynpoi ïa ka um kaba khuid sha baroh ki nongshong shnong ka shnong Nongtyrlaw. Ri Bhoi District ki jong ngi naduh ba sdang ka kam ka ïaid step namar ba ka district kaba ïeit ki jong ngi ka dei ka aspirational district. Ha kaba ka don ka target kaba kyrpang na ka liang jong ka sorkar pdeng bad ka sorkar jylla bad ka PHE department ba dei ban pynpoi um ha man la ki thliew ïing hapoh ki shnong kiba don hapoh ka Ri Bhoi District ki jong ngi. Ki don bok shibun ba ka Ri Bhoi District ka dei kawei na ki 117 tylli ki district kiba ka sorkar pdeng lyngba ka NITI Aayog ki la jied kyrpang. Ban ïoh ïa ka dei ka jingithuh kaba kyrpang khnang ba ngin lah ban pyndep kloi ym tang ha kaba ïadei bad ka um bam um dih. Ka jingithuh ïa ka Ri Bhoi District kum ka aspirational district ka long ruh na ka bynta ban pynsted ïa ki kam pynroi ha kaba ïadei bad ka pule ka puthi, ha kaba ïadei bad ka koit ka khiah bad kiwei kiwei de.